Perlu bayi mentah saja sen ngah pediang sebagai pihak kane ke channel Bahnick Vlog di ngaku abang keren ketu kat nek diat ya gini kentin ngah ajeng mut ipi hak kane ke por kham tam ya gini ki kentai samla mat ya gini ki kentai ki baldon khun ki bom don shu lok haying de perlu sengbahaban sengap ya kane ka jing keren ke junga de lada ka de to ya shim ya kane ke jing keren yang lada kam de to na yeshim kata ka de shong ha kamon ke jong pi shong ha ka jing suthu ka jong pi kat kum ke jing suthu junga ngala keren hang ne de lada kam de kata ka shong ha kamon ka jong pi de ngap keren ya kane ngai keren chua ya ki samla kan the ki samla kan the kham tam ha kane ka por social media kum gane ka Facebook Instagram messages ro de bun sin gini ke Thei Samla ke shap ngop ha ki shenrang ki bal temben ki bal khun ki dang kti haying kim tip namar ba shenrang ki khlan ba ban thok ya gane namar ba ki kin thei temben lada ki thok kan nor kim la namar bala don ki klur haying phi ki tai klur phi tip ki tai klur ki tai klur ki de ki ta ki khun ki jong ki kim la shu ban thok ki shenrang ki dang la ban thok wala da ki dan khun haying ru ki dang la ban thok kham tam le ha ki si ki bamanta ki shenrang bun bha ki ni ki bayolok dang khana haba ki post hapo social media la ne hapo Instagram ki kin thei ki dang yi bo shenrang udang samla henry kim tip pat sharing pat ukhun uladon de so bha bani page ni ke video hadam dakun khnang open su thung ai jingmot ipit tok khandia de gani ke video ru ngatip bagini shenrang kin sa ben bahaya nga but yo le second hero kin sa ben nga ha ni video henry nga pan akarnya phi ya jing shisha but ngani thu ru ya phi ya jing shisha de so bha ban sha score ya gani kin tin jinga tang sipor but subscribe ya gani channel but share hai prolog jing phi ada phi sno dei so habis subscribe ada phi su dei sai thu nga but ai jingmot ya nga bangan long bru ban keren ya ka ba de ki kan Thei Samla te sngobha ban ya skor ya kani ke jing keren junga kam der ba jrong ga de ga bal kot ba te ki kan Thei Samla shwangan sedang de kan Thei Samla ha oj pi rang samla mo pi dang tek support Facebook dan Instagram ga ong ye pi ya gi shin rang wat ju ngop kulmar ngal ong pai pi kani kham tam ha gi sni gi menta phela so thu hi wat ju ngop kulmar ya gi shin rang ha shwa ba phin pdiang ya gi shin rang sobha ban respect ba hai ki shobha sngobha ban inspect shwa ki kilong ki bakom no namar bagi shenrang menta phimla ban shanya kan thero shenrang ru nimla ban shanya iwe perthei bamta degi kan Thei Samla snobha ngai phi snobha nya ngai thu bai ai jing sha plak bai wal dang de shenrang kanaru wal dang adu lok kanaru biang bai wal dang myo samlarum kanaru biang bai nya ngani thu bai phi yo le se habang kan kamni yo le se kini shenrang yo le se kim yo samla shu yo le se kim yo kan Thei shu bat ngaru yo le se ngam yo samla shu ngai yo le se ngam yo lok shu abang kan kumne henre ngapan akharin sha adang yo ro biang omele ada nga teks ada nga kali ki ro da tre ro biang omele bang akarnya ni sha haba phi lap diang yo tu samla jong phi haba phi diang yo tu samla jong phi balamwan yo le se udi timmen udi samna ne hashwa phin shong kha snobha ban prakhat shwa arsen snobha ban prakhat shwa arsen phi kin Thei Samla namar wa phi kin Thei we ba phela bakla lakot kishin rang wal dagi bakla kinang la ban buri ya kata jing bakla ka jongki henry ma phi kin Thei phim la ban buri we ba phela bakla ha ba phela bakla kamut ukhun phela pun hakpo ka jong phi bat ukpa umdan ta ka di sha hashwa ba phinle ya kano ka basniu hashwa ba phin shongkha prakhat arsen phi kan Thei lada phi bakla phela jot wat jungop ya kan tin jeli ju jong shenrang de tamanga kiweiro ya ki samla tengam ong mo ya ki shenrang samlang mo haba ki sngi ki menta kini ki shenrang ki bala temen ki bun bha kini badang pendon kam ya kaneka social media apkum ka Facebook Instagram kini ki shenrang ki bala don hadu ki saupo sanpo chaneng bangai bala duna bahagini pendon kam ya kaneka social media app henry hakasngi ki bamenta kini ki shenrang ki lokna karta jengki kanang don kumba arpusan snam kadur jengki ru kadang lang samla teldap ki pus hapo ka social media kum Instagram Facebook ru phimla bani thu namar ba phedang yi bakadur jengki kadang lung kadang rit nakata kadau phedem bot bode samla nakata kadau phelangop enda phelangop pan
anda pelai kendu dapi ya syung lok bat u hang ta pelakun anda pelai syung lok hang ta pela tip ya ka jing shisha ba ula don lok shawai hang ta ka jing ba be kan wan jing pi ha ka tu ka por un sai no ya pi ha ka ta ka por pin sakit kun rai klem ka pa pin sa yo kan ai klem ka pa au pi ta snow ba bun sin ngalap ya ki shinrang bun sin ngalap i shinrang kila don lok haying ki kol ki ong ban ya kan du la shai ngapar khat el de hang ta de ita kan thei ba pli la jot ngai i ka tu ka ne la don kata kwe kan thei ukta we perlok janga ya kol bata kan thei uni perlok janga don gi lok ka lok haying ba du khun henry bata kan thei ya kol kata ka kan thei ka ong o ne shinrang pi dang samla ka ong hamang pit ka dur pi dang samla balim samla haba yolok khna de samla be yolok khna samla be kum ta phing ong